Tiga ke kubur sih wakilan ban pesat super ba. Ka kubur hi ka bang akwa ban pesat chau pai ba kalong kumni. Ba ka BPP ka mi nagadau chung ka jing duko ka sensyar ka khalar ha ka jala ka jungi. Kami nagadau chung ka jing od jing nam chung pai ba. Kami namar ka jing jenjar ka chung pai ba. Tingi ngimi nagabanta ban wanra ya kata ka jingkel lah. Kat kapangila yang ada kata jing syakri ke bahok ke babha nak benta ka jong upai ba ngin nom upai ba ngin nom syakla upai ba ngin ai ta jing syakri ke babha upai ba tiga pa don kam benta ha pedang kum kan ni ke jingale kalong ba kiwan pen thame kiwan ban wanra ban wanra ki bon ki matang ban pen ikna ba upai ba un nam Kristian yang ini undo ikjing senia yang ini tiga ke pangakwa banong hi kalong ba kumba pil Kristian haka MLA election mencuak itu kat itu constituency mengilap bu ik candidate kumba pil Kristian haka MP election but kumbangi sajong persang ke PPP la nang itre bha nang a susu ke jing Kristian la nang im tre bha la nang itre persa yu pai ba mangi jing tre bekakam ambakaktian bekakam kami ham sebren no ini ngimlele ngim sui ya kata ndai shwa pen kentat yang ini persang shwa nama ba yo mo kan dei ka jing kadika lat ya kaban wanra ka jing kelai ka jala subuh minta ada kentat no shwa ban persang yo ngi do no pat ya kata lat ka buksiar ya kaban wanra ya jingkel lah jala ka jungi te hagan ngakerpat ya khot ya wer pai ba ya ke bagian ya ke jingker chan ka pura ka jongki ya ka PPP Bat kai ke seng res ka ba bisno thai ba ka jing Ïakhun kan kham ya kha pik ya kha ke jing Ïakhun ken gelong VVP versus others ni number ba politics clean politics versus money power the money power hi no if all bar khoi party kile ya kata bat phenlam ba kiwi ki party hi kiasuk but kiasuk be tre lang para makiru kiasuk ba ba tre naman ba ka juga politics ku siap her tang baki ong uniform hendak ka juga hi ka politics ku jungti same style same approach nothing different the ka ngi samba kanu ka party ru kadika opponent ka jongi kadika word opponent ni tika bangi dei ban Ïakhun ngidei ban Ïakhun bhai but ngimsim sting you know ru but cái các bạn qua bạn ông hàng này cái lòng ba ngim sim sting namar balai ba ngim tip siapa yo kila don pa ka understanding lene kini so thu jung apa yang jungki daerah hangi UNPP udah independent UNPP Kongres udah UNPP UDP udah UNPP udah jung te habengi ong bai ya jing Ïakhun kalau bai BPP versus others